Haden baka Spain ngala poisa ka final jong ka Nations League mantaus nem. Cibit kamit palat sitang senja. On saki sai ka way pat ka semi final. Abring ka Belgium, Persia ya ka France, hapor hat arkatsan minit palat sitang senja. Laban penken mawang ni bahaka World Cup arah jar kat praru. Ka Belgium kala yakun Persia ya ka semi final, Persia ya ka France. Hakaba ka France kala pelemnya ka Belgium dai way lanon bajab sendan ya ka World Cup arah jar kat pra. Kajing yakun menta ka medru kan long ka itnat sibon. Hakaba ka Belgium ka babat ya ka kerdan banungkong haka pertai kan yakun ban job ya kan ka jing ya lek kai. Kanang bakan long kum ka put keliang ya ka France ka bala pelemnya ka haka World Cup arah jar kat pra. Ya kan ka semi final. On penyalak kaya ka stadium jong ka Juventus sa Italy begitu ki bakwa ban tip kumno ban pe ya kan ka jing ya lek kai pila ban pe ya ka video ka bapau haka screen syafang ka diang jong pi chua ban kut kan ka video yin jupen kan mawak ni bahaka Euro arah jar arpau ka France kala lemno klempoi perkhat haka Switzerland tengah karau bakat reu batkan persang ban jobet menta ka janmet bat kum joru ya kan Nations League kum ka jing seu keliang ya ka ka bakala lek bakla haka Euro arah jar arpau kat baka berjumru kan om ailat ya ka France ban poi ka final kata don ka puja ka stop ka berjum kan pendengam ban poi ka final ban pensisa ka pertai balai kadai ka riga bawan hak kerdan banungkong hak pertai jong ka football. Paralog yano pikir sian menta kamit ban poi ka final jong ka Nations League menta usnem. Pila ban comments hakan ka video. Tataduk bungi dia sempiang haka way pat ka video ku blai sibon.